Hello viewers, kumno fi long nai chance wer na ai ku blay fi sai sin pat ak kerteng ba tiang tam Jesus Christ. Let's see fi nang mut viewers ba nala ja barok syak tama kam ji isu fi rengan ye tu fi ba ka kamu blay kala nang yar kala nang bun bat menta ka online ngan ye tu fi kala hamduna namar ba ngibun ka offline ministry. Shibun ngan ye tu fi ba blay ula le ka deliverances kibun ki ba yo lat ni ki Mynsiem bymman ki bela pen ko ngu ya di ka jing pen baptist ti para banget ngala bun kam bangan ong fi haba one minister ki briew bat nga kum banga ju ong fi i ministry jong i online ilong tang 20% ray the rest kalong prapo percent ting la kwa bani thu fi ka e ka ba ublay un ker khu fi ka dei haba fi pen ko ngu e tin jong ublay fi bun sin ngakran na kani ka YouTube ray khambun ka e ka ba ublay pun le upun long bangin ngin dale shakaleng khatrai ma te ngashkwa ban ai fi ni tips kandet kay ka secret of success ha ublay ma a secret of success kalong kumni kalong ba ningkong du ngidan kam bandan ka jing shapting yu ublay klam ka jing shapting yu ublay ngong finle ministry ay kanum tray ay namadla da fidan fitngong tu ya ka jing khot jong ublay the awe of God dan way u nong tho anong fi ba tho ya ka kat the awe of God John Beaver udan ki YouTube ru bat ngala learn phana ngala puli kat ngala le research bat si shah bangidan ka jing shapting yo blay bawlong u bakhut ngin num slan ban le pop bat haba film em ga jing em bakhut ngang blay un dan ka presence jong blay kan dan fi namar ngi buram yu mdai bengi tiang ko tempan ringi buram yu ka presence jong blay kan dan fin i ya ka bor jong Mynsiem khu haba filet ban duai hang num fin i bagi demons ka bagi dan ki briew ki Mynsiem bymman kin manifest bat haba fibe kin kan ria bat ki briew kin yo Jinglaitluid kabar hadin ba filadan ya ka jing shapting jong ublay filadan sya ka relationship jong ublay pen klan bahai ki jing duai fi haba filadan ka jing shapting ublay obviously na ni katakan long ba findan ka jing duai ka bari findan ka jing duai ka puli ktin jong ublay kata ki dei namar Jesus Christ ong khelet sya jaka ka bari mo khang la ka jing khang la ka pulit chong ne mo let sya jaka bari bat duai ka bari bat ublay ubai i ya fi ka bari un ainong fi ka bapang kata ka balai kalong para banget ngakran lang ki offline ni ba kini ki online ki bapat na ka YouTube ka balai what you recommend ba fin let ministry ba fin yang ba stage ngalong fi supet ya ka stage ngalong film dai ban pet ya ka stage mo what you le tangan ong fi pet hakano ka kalat ga ba fin yo ban shakri uno ba fin let ban duai ki beri bapang filet ban share kitin jong blay kala ban jangai ki jaka fi de hang tu ba fi strive on fi ba film shong ha comfort zone fi ban yang ha ka stage ka ite baro bala andre fin da let ban ya kendu i bri ki badan ki Mynsiem bymman Mynsiem kusut ki dan ki bri ki ba dan ki jingdu jingkerman anong fi haba filet fi sedang lang ya ka discipleship ministry ka ba ki ong mahang ni I overflowing life discipleship ministry ni train ni gibriu bat ni alam ni gibriu sikandang kan cerat bingin ya duai lang bingin ya back suit takadang ong fi khambun sin mentaka online la khamduna khambun ki kam ki bangi tray offline mo ni delet si jaka dengan saya penmi ki video tamba para banget ngam komen palat ikani mentang ong fi ti ngong fi what you pet stage pet hangno ka ba fila ban shakri fi uji sukres ong no ong la da fi kwa ban long kraw uji sukres kham ong ba finum long kraw ong la da fi kwa ban long kraw ong kumno wong tu fin long umrao tu fin long ushakri haka jing shakri ngan ong fi tang filet ban le deliverance ki briew ki pre ki film kan jing shu ki fi shakri jong boleh ban shakri filet ban duai kam de ka basok ban le duai ki briew di ki kenta fiat kjan filet ban ya selok ngan ong fi ban roi ha stage ban ya I special song ngan ong kasuk ngan ong fi andai tu let se haba ken manifest ngan ong ki demons haba ki mi na ki briew tang lai sau kenta pin ha ban duai san kan tati dengim dan ka prayer life ka balong secret ka jing puli finum dan hawan ong fi nakatakadaw kan build ngong fi wa suki blay un sara fi spiritually usnang kan tiu fi sigi level ngong fi what you pet tan ya ka pom and grandia ne kata ka jing pu jing pi ngong fi dan nek tang gipet i ministry ki ong ini ministry barit are
kim tre ki mi no nong teng kim sultanat namar blay mendan ye te mendan pisam mendan ye hab tre hitam hab durut mo handrai ublay ui kata ong your labor is not in vain labor habangi ong labor pi kam dai ka ba yang stage man yarwai kato te ngam pet hang ni ngam sim penram la da fi yang stage sun rai la ublay bla kan tiu fi ngam sim penram kata handrai ong ka labor am kai per ba yang state labor ka dai ba village ki briew ki jaka ki ba fi yalap yo gospel fi duai ka dan ka revival ke fi yarap ban bek sut fi yarap ki ban pen baptis ka angan ong fi tang fi poyeng si post tang khat wai khat ar hadu kata kalong yun rei pin salap ba kat ba pinang le am tau blay men sim khu unang ai fi ka secret prayer life unang pen increase na film la ban be men sim baman ba itu jing duai ba si pau minute mi iru tu men sim baman un challenge fin rei haba fidan ka prayer life anong ka ba secret nganong fi filet lang bagi beri ba penlong senran pa Jesus Christ ang no wong kilet cha ka percaya lap ya gospel tu da penlong senran ki beri kom ong let cha ki stage man roi nga ang kampanram ki stage ba fin roi fin rei u Jesus Christ wong kilet cha ka percaya ya lap ya gospel tu da penlong senran ki tu da hikai ki bikin sumar ki hukum wong an long yai long lam rengkat bat fi ka ba ar wong ru yalap ya gospel tau banget banyo pan baptis pen im utau ba banget laram lupa khat ba khat nyau jong ka gospel u markas nom khat riu ka ong kumni ada dap nang tau wong kini gidak kin but ya kita gi banget kin ya be no iksut kin ya ra iki pesan kin yang lar tham kin di kan no ban pensniu kan pensniu ki bat kin bu ya ki kti ba pang kin yok ya oh offline mentang i bagi beriu kita yok kya ki beriu ki bai pang anong fi ba syutam bangilet ban duai kita yok kya ngi i ka presence jong belai ngak kemen palat para banget la da fi kwa ban join sawan siti samaulai Mawtawar kala dan ni ki ka link ngila share ha ka Google Map ru kadan samaulai Mawtawar abangi penlong ka jing duai ngi ai ka training center hang tu fi i ka move jong belai di one but call sa text nga Facebook shandan remai swear la bun ki bri wan gila I training namar kan ga jing shakri kam dai chong na shimet nga kam kwa ban yang state shimet ka ka jing tmu jong nga kalong bet ba penlong senran ki briu bakir kin le ka ju metang gila bun ki briu nang duai be sut ndai tanga menchuang atang sedang marwai nang finga duai oblai ndai meta gila bun ki bale ya ka ju ka kambat ki briu gila yo Jinglaitluid ni ki pop pi kwa ban Laitluid ni ki pop aurea ki pop kelim ki pop bisni briu ki jing bam la ban duai ki jing bam one sti samaulai Mawtawar nang fi ini duai na meta ju fi fin i gadan ka move of God nang fi hallelujah praise the Lord te nan sa iPad ki jing hikai sandi ngaju pelat ki jing hikai ndrai man ka singi nong ta oh hallelujah thank you Jesus to iaroh U Trai ngin sai kenduk pat kublai Shibun like share but subscribe dengan video nakabanta ka buram jong try ka revival kan ki